Nakanika mas Bakhuid in Trai, nakabantai Francis Mayong, ban Lait-ïa kecing ting sir. Si bijing rice mas Bakhuid nabar lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing pa Ka jing I klem jing sang klem jing kut Jang u trai u bam jukut Ngan yarwai aiken ud ya utrai Nakam baba unang reklam wai Nasuda ya maryang umudur Si usai kaperte akiklur Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing pam Ka jing I klem jing stang klem jing kut Jang utrai u bam jukun Nakak tin badu trai si junom You will hog you baduk basitom You batnganu ay bamu ay sam You barid you batlod you yadam Wan yaroko en men ko param Wan yaro jing is nei ba jing pam Ka jing I klem jing stang klem jing kum Jang utrai u bam jukun Te utrai ka jing de isen ei You mat la u koi di unong wei Unong da jakari badulog You kun swear you basha le bamong Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing pam Ka jing I klem jing stang klem jing kut Jang utrai u bam jukun You bahok u ikai u ledon You sarong u isa u kelon You nong pop u bapli u yai map Kemis nei u bayai le arsam Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing pam Ka jing I klem jing stang klem jing kut Jong utrai u bam jukun
kakateng ukpa badu kon badu man sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong Trai jing e Jesus Christ bat ga jing e jong blay lembat ga jing selok jong men sem Bakhuid kinan rengkat bat pi baro rengkat bat pi ru ko han men ko para ngin kubur yalade bangilong kinang pop ban ngi pen map kain nak benta kina ki pop jing e baro hakmat utrai ublay Moblay un map ki pop jing e un sai ki pop jing e baro Bamangi ngin long sisa kita ki breu ki Bakhuid bat ki babidor ban priang yu ha ka yu khares Bakhuid dak ka jing snguret bat ka jing kloi ban kala ka bamod to ken ko han men ko para ngin pai sakma phakmat shau blay ban ngi pan map nak banta ken ki pop jongi baro nga phla hau blay badan bor baro pada pi ko han men ko para bang lale pop shibun da ka jing perkhat da ki ten da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrau jonga namar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya sa ka te sati ya ki angel bat ki Bakhuid badia pi ko hanmen ko para banduai na ka banta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama biki pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom chukot amen Go try to Isenay. Go try to Isenay. Go try to Isenay. Go try to Isenay. Go Christo Isenay. Go Christo Isenay. Go Christo Isenay. Go try to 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 Isenay. Buramu blesha drum. But I can do things so. I keep it real, but don't come on, Baba. Iya roya mengi nambangi mane. Iya pendan buro mani sunguya men. Go try go blaze him blank. Go padan borbaro, go pun marwe upa, go try Jesus Christ, go kulang brodu blay, bakit keep up protect, go piang kacing kerpa, tos ngesenayangin, detang mame Bakhuid. Detang mame utrai, uweng bahagitam, mame ko Jesus Christ. Mame bayay long blay, ajiya long kaway, baru mensim Bakhuid, akaram upang. Dong in yaduai Todon hajan ke syakri jome ko Trai Batu ai ba ki pekerpat kin shem yame ubasbon barbor ba ha kitu kisngi krau bandan bat me kumunong tau badunong sansyar men pentamai ya ki ki bamela tau ban men rikop ya ki bamela pentamai Dau Trai jungi Yesus Kristus kun jung me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha ka jungi long ka wei jung omen sem Bakhuid ublay jinom la jinom amen
Kajingpuli nagi kitab Isaya. Trai ongkumli. Hei jar ubasliang tuan Shabadon ki Bad uta bomdan pisa ali tuthit batubam. Ali tuthit yakawan bad kudut klem pisa bad klem dasiu. Balai pi pinut ksan yak pisa jongpi haki ki bomdong jinbam. Bad yak jing Trai shitom jongpi. Nak benta kata kebom penhun Shashkor kindiat yangang. Patubam ki kebabha. Pat penhun yaladi hakajingbam kebas pasingem. Pensha yala kashkor patuan shanga tusngap bakamensim jongpi kandupim. Panganete epi kajutang kabande jinom nama kajing jing isne kebas kem jonga ya udabit. Kakdin jong Trai. Isongo yau blay. Mabar praspa nrepusan. Praspa nrepusan. Ngin Roy antifon baar. Praspa nrepusan. Roy antifon baar. Bahaga ki jing rai jong Sngi yang ibaro long Trai jan baro bawat ya kikmat baro kikmit syame kikmat jintau baro me ai ba mai sayaki ala ayom gershanu trayaki baswai kentiu ki bakulon plit ktiu ai utrai jingkwa baro bahoka ki jing rai jong Sngi yang ibaro long Trai jan baro bawat ya bahoka ki jing rai jong Sngi yang ibaro long Trai jan baro bawat ya ayu Trai jingkwa baro joki ba idya sngap ki bakang ha upelat bahok haki jing rai jong sngau yang ibaro long Trai jan baro bawat ya Kajingpuli nagashiti Paulus Bakhuid jaki Kristan harum. Ko para manuban pinklat no ingi na kajing it ukris hatu kalanot ni kajinjar ni kajing banben ni kajing tangan ni kajing lingkhuit ni kajing ma ni kawat lam. Hakini ki baro ngilong kampalat banya kinong job da uta ubala it ingi namar ngatips kam ba dan jingyap lemni jingim. Lemni angel, lemni borsen shar, lemni ki ba menta. Lemni ki ban sawan, lemni ki borba, lemni kajing kenjang, lemni kajing jeliu, lemni ka ha kajin tau, baro kawe, kabanla ban penyaklat ingi,
na ka jing it ublay ka bahau Chris Jisu utrai jungi ka ktien jong trai Yisungo iau blay. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ubriu umim tang dauk pum. Hendrei aman la kaktin ke pamina ka shentur jong ublay. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. U Trai don rain God but P. Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum o Matthews. Kaburam hame hame ka ka Trai. Hakata kapor, habau Jisu la yosngeu shapang ka jingyap jong Yohanes Baptist. Ulami no nangta dakaling. Badolej webreu shaka jaka bakenja. Henry habaki pajba kala yosngeu shapang kata. Kilami na lakishnong bad kila bod yu da kakjat. Habau la hiar na kaling ulayo i ki pajba babon. Te ula dap da kajing isnei yaki. Ula penkoj iki bapang ya kajing pang chongki. Enda la kamno ka Sngi kesenran kilawan suu bat kilaong. Kane kade kejaka bekenja sakaporo kalapalat menta topano ya kipajba bakin ya lej sha kishnong. Bat bakin tejen bam na kebenta ya lade. Ujisu long kim don kam ban lej piken to ai ba kin bam. Kilaong hau hang ne ngidon tang santli kikpu bat atali kidokha tew long wan ra yaki hang ne hanga ulapa yaki breu ban shong hau plang nang taw la shim yaki santli kikpu bat atali kidokha ulakmet shabneng bat ulakrku bat ulakdia bat ulai yaki kikpu ha gesenran bat kesenran kilasam yaki hakipajba bat baro kibiabam haban dakdang bat kesenran kilalum khat ar shang kilengkot lengkai kibatam kirangba kibashong bam kilong kumba san hajar ngut klem da ken yaki kentei bat ki kna ka gospel jong utrai Kajingero yame ko Chris. Kohan men ko para kakti nublay bamanta ka Sngi kabangi osngeu na kajing pulay ka banengkong kajing pulay ka baar bat kumjur ka gospel kayethu yang abade pi lani ka bata yang abade pi bau Jisu udon kabor ban ai ya ke e ke bama pi pipan ban ai ya ke e ke bama pi don kam Jisu udon kabor ban penduna ban penbiang ya ke e ke ba pi duna ha ke jing im jong pi lane ban ai ya ke e ke bama pi pim don ha ke jing im jong pi kane ga dei kaktin ke ba ublay Ukraine hangi lengba ke jingpule ke bamanta ke Sngi kerpang ke jingpule ke banengkong yos ngeu hakaba kaong balai pi don kam ban penlut pisah ban penlut ya kaspa ka peu ke jingpi ya ke jingdon ke jingem ke jingpi ya ki e ki bajong kane ka prathei ki bomla ban penhon ya ke jingem jingpi namar ublay udon bad ublay ula ban ya ke e ke ba pi don kam ya ke ei ke ba pi pimhon ha ke jing im jung pi u Paulus ha ke jing pule ke ba ar ngios ngeu wang
manobala bat panyakhlad yang badublay hato kaspa hato kahajar jong kane kapertay hato kejing jenjar jong kejing jungi kine kimla namar ublay udon ban pendab ban penbiang ya kejing jonga berkumjuro ke gospel ngios ngeu u Jisu menta ke Sngi u psa ya kito kisan hajar ngot kohen men ko para kane kadai ka we ka kam ka bakra ka kampala ka bakrau ka bau blei ule upsa ya kisan hajar ngot ki breu da kita kisan teli ki pu batang ateli ki dokha habau Jisu uyakren bat kisan ranjungu habau kisan ranjungu ki ong pano ya kini ki breu bakin leino shala ki snong ne bakin lej sha kisor lane kinong ba banwat jing bam yalade hanrei Jisu wong yaki piken pidai ban ai jing bam yaki kisan ran pat ki kuslai kumno ke nyila ban pendap jing bam yaki ne kisan hajar ngut ki pajba namar yalade ngim dan jing bam ban pendap yalade ban penkedang yalade kumno Jisu padu wong piken pihab ai jing bam yaki u Jisu utip ya ke ba kisan ran jungu kidon lane baki kimdon den matakdau Jisu ang wanra yang kat ke ba pidon ha ke jing jung pi lane kat ke ba pidon ha ke pela jung pi wanra hanga ngan tim manga ngan le manga ke ke ba don kam na ke banta jung pi ban na ke banta kine ki pat ki jong ublei ko hanmen ko para kane ke de khubor ke baneng kong ke ba Jisu ukwa ban khot yang abade pi ban ai yang abade pi ke ke bangi don ha ke jing jungi yole se kam dei ke bapan hun yang abade pi ke bangi don ha ke jing jungi yole se kam dei ke bapan pen kemen yang abade pi ke ba ngi don ha ke jing jungi kamla ban pendap ya ke jing don kam jung abad jung pi dei matakdau Jisu ong wanra ya kita baro hakti junga aya kita baro hakmat junga ladau pi wan raya kita ki baro ki bama pi don tang kendiat ngangan penroy ki ngangan pendap ki ngangan penbiang ki den matakdau ki senran ki ra ya ki to ki santeli ki pu bad ateli ki dokha u Jisu penroy ki bad kila aban pesada gitu ki pu bad ki dokha ya ki san hajar ngut ki pajba kohan men ko para hakajing jung abad jung pi hakajing mamarwei jungi hapo ka yinga sem ga jungi haka imlang ka salang ga jungi haka balang ga jungi klempep ngiduna hakibon kiliang ladang ipej hakiliang jong kitalen jungi lane kita ke sap ki pong ke bangidan lane ka jingnang ka jing start ka junga ka jungpi lane ka jing sempang ke bamanga mapingidan kilong ki baduna adu kata kine baro kimla ban pendam ya ka jing don kamba marwe junga kine baro kimla ban pendam ban penbiang ya kijing don kam jong ka ying ka sam jonga kini kijing don jonga kimla ban pendap penbiang ya ka imlang ka salang ne ka balang ro kumju hanrei Jisu ong wanra ya kita baro hakmat jonga ngangan penroy ki ko hanmen ko para kane kadai ka bamangi ngidai banle baro kijing jong ka ying ka sam jong pi baro kijing duna jong ka ying ka sam jong pi baro kijing pang kijing stom jong ka jing jong pi jong ka ying ka sam ka jong pi ka jing klumar jong ka jing ka jing klumar jong ka ying ka sam jong ka balang jongi ngidei ban raya ki ban bu ya ki hakmadu Jisu ngidei ban IT ya ki hakikti basbon jong Jisu u Jisu klampep un penroy ya ki u Jisu klampep un pendap un penbiang ya ke ke baduna ngim don kam ban khuslai hanrei ngidei ban don tang kata ka jing kajing shania bat kajing kloy banaiti yakine ki baro hakti jung u ko hanmen ko para kumbangi yo sneu u Peter u Petrus uang hakashiti baneng kong jung u Peter hakashiti baneng kong jung u wong kalanong kebasan kalan kebahnya wong IT lut ya kajing sneu si IT lut ya kajing sneu diau IT lut ya ke ba pishem ha u Jisu ko hanmen ko para to ken menta ke Sngi
habangi pe yala ka jong ka jing im lane ka hinga sam jing ngi don kine ki eke baro hanre ngin ra yaki ngin kentiu yaki ngin bu yaki hakmat utrai Jisu u Jisu unle yak eke badan kam nak banta jonga ba jong pi ko hanmen ko para ngiyos ngeu u Jisu u shim yaki to kikpu u shim yaki to girokha u ra yaki sajrong balai ra yaki sajrong namar uduai namar upan kabor nau bleuk pa lada manga mapingim ra yaki hajrong yaki to gijing gijing jinjar ya gijing pang gijing sitom ya gijing duna jungi ya gijing tlot jungi ya ke to gijing nang gijing start gijingi ya ke to gijing champang junga ba jungpi lada ngimra yaki hajrong kumbarau trai ya ki to gikpu bar ki to gidokha lada mangingim duai hakmat utrai baro kita kin salong leno u Jisu ko hanmen ko para u IT lade na kabanta junga ba jongpi balai u IT na kabanta junga ba jongpi yalade namar ba udon ka jing isnei na kabanta jungi kumbang yos ngau na ka gospel hi ka bamanta ka sngi na basdang junga gospel habau Jisu u yo iya kine ki pajba ki wan chu u Jisu u dap da ka jing isnei yaki udap da gajing isnei na kabanta junga ba jongpi den matakadaw ngi dei balong kum kine ki pajba ngi dei balong kum kine ki sanran jong Jisu kum kine ki apostol jong Jisu lek sakmat jong Jisu ra yalade ya ra ya ke eke ba pisham ya ke eke ba pikendu ra ya ke eke ba ngingim don hak jing im jungi hakmat jong u hak jing duai jungi klempe ma u badap da gajing isnei un ai ya ke eke ba ngidan kam un ai ya ke eke ba mangingi pan o ke eke ba duna utrai utep un sapendap un sapenbiang utrai un sapenroy ya ke jing duna ka junga ka jungpi den matakadaw ko hanmen ko para hakapor basungsi shania ya utrai hakapor jong ka jingpang ka jing shitom shania ya utrai hakapor jong ka jing duna ka bam ka di ka kup ka sem kaspa ka peu ka hajar ka tengka shania ya utrai utep utrai uyo ilot ekita ki ek e baro ngingim don kam ban kuslai han rengi don kam tangga jing shania hau nang cha paru Jisu ukwa yang abade pi bangin ya samlam ya ka e ka bangidon ha ke jing im jungi kisan ran jung Jisu wala da kidon tang santeliki kpu tang ateliki dokha han re kim sham labu yala de ya kito ki e baro habau trai wong e ki wan ra ya kito shanga ki wan ra ya ki IT ya ki hau trai ngama pi ko hanmen ko para kanai kadai ka ba mangi ngidai ban le ngidai ban ai ngidai ban sam kat ka bangidon na ka banta jong ki wei ladang ilong kita ki breu ki bakloi ban sam la ne ban ai ya ke e ka bangidon na ki wei utrai unang penroi susu ya ke e ka ba mangidon ya ke e ka ba mangi ngi ai ha ki wei den mata ka daw ko hanmen ko para kanai kadai ka jingkhot jong Jisu yang abade pi kanai kadai ka jingkhot jong aktin jong blei ha kanai ka sngi yangi kanai ka bangi dei ban le man ka sngi ha ka jing em jongi IT ya ka ba pisham IT ya ka jing duna jong pi how try ha ka jing duai jong pi but samlam kat ka ba pidon ha ka jing em jong pi namaru try un penroi ya ka e ka ba pisam ha ki wei utrai unang penroi ya kata ka generosity jong pi ya kata ka jing kloi jong pi ban samlam ha ki wei token ko hanmen ko para ngiduai na kabanta kine ke jing e ha gane ka sngi ngin khabri bela ge jong ki khmat ngin pet ngin pusan yalade hato ngilong shisha na em kum kine ki sanran jong Jisu kum kine ki apostol jong Jisu ki ba perkhat na kabanta jong ki wei pat en yoro ya Jisu Christ amen ngin pla ya ke jingi dak bingerwai ya ke gredo lai spa an repuwe ngai ju play u padon bar dong chau kap neng bat ka kenda
nge du kun mar wei chong u trai chong i u Jesus Christ la punya uda umen sim la kana marite soti la shale ben shasa napna bala shayab namar chongi asgi balayula mepan adin kata ukir shabneng ushong akakamon upa unwat pat ban bishang yangi ngedau men Bakhuid abalang Katolik Bakhuid ajing mapop hajing mepat badajing im kabom cukup. Amen. Kajing duai kirungin ko hanmen ko para bait ngi yalum lang hang ni ban rakhe ya gijing maya jong gijing suspa jongi namar kata tongin pan noble badan bor baro baya ka prathei baro kawai en ai na kine ki umpoleu jong gijing kurku bad jong gijing pen Nagbenta upa Bakhuid jungi ubishop jungi kiling do bat ki katikis bakin dup sumating ban pesat ning kong yala ka jang kamansim bat ban yataria ka jing bam na kabenta ki briu jengki kakitin ublay bat kayu kharis ngi karpa de mi kutrai na kabenta kani karampai kustan jungi bangin dup wan kloy sha ka jing ele niam sngi utrai da ka bakan mau ba utrai api ngi Bandan hakami jing kawai ba ula pun kre ngi karpa de me ko trai Nagamanta iwe pa iwe nangi bagajing e jong kre sengi kandu pen ke yangi ban next cam badu baro shilenter sing em jengi ngi karpa de me ko trai Nagamanta bun ba hakane ka clip mat ki basha jing et Bakindup hai shau trai tagajing shania habakar pat banyo kajing bam man kasngi dag ba shania scam bau trai unwan yarap yangi ikar pa de me ko trai nagavanta ki batngan sim bakindup diang ya kajing bam kabau blay un ay ki karkum karukom basaindor wa u bakindup sham ya kajing e kris bat ba un tup ya lamnya ki shagajing khawai beneng kabashi junom ikar pa de me ko trai ngi duai nak benta gajing suk setelah keperthai kerpang gitu girik bedang dan pedang gajing yele thama berkumjur ngi duai nak benta kari gajing India kepada na pedang gajing ya kenat kepada na pedang gajing bom yesuk ai bo trai wan ra gajing suk kham tame gajing snutu gajing sempang ya kenong yalam jong kari jungi ngi duai nak benta ki ing kesam ki badan padang gajing ya pat gajing ya pra ki bom dan jing sok ha gajing im gajing ki pok ing kesam jung ki ngi duai nak benta gajing sok ha gajing im marwe jung yer kumju ai bo jisu badus im ju gajing sok nun ra gajing sok ha gajing im jungi ha ki ing kesam jungi ha ka re jungi badak parthai hi barok away ngi kerpat ya me ko trai ngi duai nak benta kito kiri kham tame kito gijela ki badang dan hapadeng kejing kejing jenjar kejing selai kerpang ai bo trai un kta ya bon ki breu ya kebon ki mensem bakila ban ya snok tilang ban ya rap ya kito ki ba
ดูนอกิยิงกิซัมหากจิงสเลจงก็บักินยอเอกบัมกดิก็กุบกซัมบักินยอเอกจิงสุมารงีกระปาดยาเมก็ตราย Ni kerpaat je me ko trai. งีปานก็ตรายยากจิงอิสเนยจงเมกันดอนบัดกิปายจงเมกิบาดูวายขนังบายากบาวัดฮักยากจิงปัสยาวจงเมกินลาบันยอดักจิงสบนบักลอยจงเมงีปานยากเนดาวคริสตรายจงงี้อาเมน Lai spa in yo pu kandai. Lai spa in yo pu kandai. Riang ko pa yu pu batlem medu kunu balaknya jing terwa ai ngu ame blay bayim bad basisha yang namarga pokasang yang namar bayadon lang kirilnget grisan baro badang imbat baklano kan mentoy batkan penyo kajing im kabom duno iterwa ameko trai kakuri kajing penim kajing ilbibatyang shaka kedu blay baim blay ba pong kajing long bril pentamai bat pen kentil angin slot yuril bertay bandu pong kajing long bray bercing put wabrai bertay pong kajing gong pucing blay yang Trinity Bakhuid kajing knya bangi terwa saken mau jing sha shi tong bajing ya bunong sius pan ikan mau kami bakun apostol bat kiril kun jing ai ti bangi terwa lembat ki me kam silbat in your sight panjing isne rabriu pop asla perten ตัวดูไว้ก็ปาราบักจึงขยายจงอาบัดจงพีกันลองมาเปรียงหัวนักมาดูเบลย์กปาบัดันบอร์บาร์ To try pideng jing knya ti jung pi na ka banta ka jing ro bat borom bat kerteng ka jing u ka jing man toy ngi bat balang bakhu jung u baro ka wei tos ngeustan e ban pan khoj yakine ka jin ai ko trai ngi karpat bat da ka ba me pediang ya ka jing terwa jong ka jing knya bakan jaman sim to penjana yangi ban long ka jing terwa bom jukut hame Dau Kris utrai jongi Amen. Utrai udan rengkat bat pi Rengkat bat piru
Token tu yalaki donut. You can do a key sao try. Tong ngai ngui trai ublay jongi. Kai song hok bat katay. Da shisha kalong kabashong hok bat kabadai. Kadai ti jingi bat kajing penim yangi. Haman lakapor bat kajaka ban aingu yame. Ko kan rat ko kpa Bakhuid ko blay badan bor bat bom chukut. Namar me im me bat ngiki bat ngilong. Bat kat ba ngidang don ha kanai kamet. Ngiyomat tang yakabor. Jong kajing suma sukher jung me man lakasngi. Henry wat mentahiru ngiyomat lepa. Yakanong muna jong kajing penem bom chukut. Namar da kabayo pediang yakiso nengkong jong mensem. Daw ba melapen mi pat yo jisu na kibayap. Ngikermen banyo benta shujunom ha kajing maya paskha. Bat kumta ngi pertajam ha kajing leniam bakmen. Kat ba rengkat bat baroki angel ngi penbena ya kajing ya ro yame. Bakhuid, Bakhuid try. Bakhuid black ipai. Black bat protect it up. Dakaburam jome. Rayo sana shadrom. Rayo sana klemkun. Rayo sana yublay chunom. Ya royu tabawan. Akakerteng utrai. Beng bat protect it up. Dakaburam jome. Rayo sana shadrom. Rayo sana klemkut. Rayo sana yublay chunom. Dashisha melong Bakhuid ko Trai ka thamay jong ka jingkhuid baro. Namar katang ikirpad yame topen khuid pan kentang ya kine ke jing terwa jungi dak bapha yaman sim jungme kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ. Hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya ke jing sha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badala hala kesenran u ong to shim batabam nakane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kebenta jongpi. Ha kajukur kam endalalaya-bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong jutang bathamai bad bom jukut ya kebaen penmi nakabanta jongpi bad na kabanta kibabun nakabanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya chong kajing ay Ipen na ya jing yap chong me ko trai ba mi pla ya kajing me pa chong me adu ba men dawan adu ba men dawan
Namar kata ngi bapen menta ya ka jing yapat ka jing mi pat jong u ngi trwa ha me ko trai yok po jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dem namar malenyew yangi ki babit ban yang ha khmat jong me bat ban shakri ya me da ka bas ngret ngi kerpad ya me bangi ki bayo ban ta ha kamet bat kasna mokres ngi long ki bala pan yatali ka wei dauman sem bakhoj token mau ko trai ya ka balang jong me kabla priang hasatla ka prathei bato penjana ya ka ha gajing ej ringkat badulyo ukpa bakhoj jangi ubulbet ubishop jangi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo token mau lem ruya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya dak bakramen ya ka jing mi pat bat ya baro ki bal klat no ag jing isne jong me to priang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria thi soti bakhoj ka kmi jong oblai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapen sung bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom chukut bad bangin yiro bad pandon burom ya me daw kun jong me u Jesu Christ Da ulem badu bad hau kan long ame blek pa badan bor ha gajing long kawai jung men sem ba khut barok baram bad gajing ro chunom la chunom amen kumblah hukum yang ngi daw nong pen em bad kumblah kai ngi dek tin blai ngi nod banong kok pa jungi uba habeneng kalong ka bakhoj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka khandeu kumba habeneng toa yengi menca ka jimbam jungi ka bahala ka sngi batama yengi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ke bless ne yengi badwad yalam yengi sha ka jingpan shoy henry de panla yengi na ka basneu to panla yengi ngi karpat ko trai na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sa nya ki sngi jongi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelen ti ya ka jing kerman ba khoj bad ka jing wan pat jong nong panem jongi u Jesu Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka buram chinom la chinom ko Trai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga nga ai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya ka jing e jong ka balang jong me bada ka jing sbun jong me to ai haka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me upiam bat basan shar junam la junam amen ka jing suk Trai ka dan barabor rengkat bat pi Ong ina truaya kada ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi ko kun lang bro du blay make it keep up say the smells in yangi Hakmi ukun lang brod jong oblay hakmi ubakin no yakipop jong kapertay suk yangi blasakot sa kane ka jong kawai jong ukun lang brod ko kan rat gam song hak mamanrung hapo kaying ka jonga han rai suong tang daktin kamen sim jonga kan sakya hi
Kamet bat kasnamo Chris kan ribat kan nyilam ningi sya kejeng embam cukut. Amen. Si spak kandai punyo. Ngalo pujing jarbawan syanga ulam tiang jarubangai danga ulam sliang amdaru balawan syanga Jangan jarubabam yune upum unim junom la junom unim junom la junom ngan pin mi padya ngan pen mi padya. ขอเจริญพร Chris กันรีบัดกันยีลามนิ่งอีชาเกจึงเอ็มบัมจุกุด Amen กันเป็นมีปัญญากันเป็นมีปัญญา Ngan pen miปัญญา Ngan pen miปัญญา Ngan pen miปัญญา Ngan pen miปัญญา Ngan pen miปัญญา
เป็นมีปัญญาอากาศิกาดูเลมดาพิบามยากาดมจังกุคุนุเปรียวเพนาเมเลมดาพิดีกัสนามจังกุพิมลาบัญโยจิงอิมพิมลาบัญโยจิงอิมกันเป็นมีปัญญากันเป็นมีปัญญากันเป็นมีปัญญาอากาศิกาดูกาโดจังอาได้ชิชามกาจินบามกาบายายเป็นเองกาสนามจงอากาลองชิชามจินดีกาบายายเป็นคลานอุตาบาดียากาอุเนมกันเป็นมีปัญญากันเป็นมีปัญญากันเป็นมีปัญญาอากาศิกาดูกุมบาอุปาอุบาอิมอุลาภายงาชาปุเตบัดงางาอิมดาอุจุนมกุมตาอุบาบามยางาอุนิมจุนมเลมบัดงามกันเป็นมีปัญญากันเป็นมีปัญญากันเป็นมีปัญญาอากาศิกาดู Kaslashes pan rupsan. Kumensim ukris tupin kujenga. Kumed ukris tupin imenga. Kusnam ukris tupin labyenga. Kumnakrung ukris tusajenga. Kujing shal ben ukris tupin kranyenga. Kujisu babha to shashkorenga. Hapo kujing mongsungi to aingenri. Watshayenga ban kladno nami. Now notion baman to dayenga. Atmir kujing yap to kwadenga. Badong bangan shambi, padangkat bikiru ko sumbi, nantuwiro junam la junam amen. Hakmi kujisu babha babatyang tam, ngadam krobak mat sumbi, badagajing tarang basharan jukumsim junga, madwai bakar pademi, menshan higidanud junga, yagijis ngobe im jagajinget, pajingkar men bagajingi, tingkat bagajing slai bishisha, nagbantal kipo, malkamam baskam bandai bahano. Kadba kola dehi ragajinge bajliu. Nagba kemau kita kiki. Badavid nang tulpa. Haslam bala kran shapang jombi. Ko jisu babha kilasam kikti bugizat junga. Ilanyew kishin junga baro.
Tong ini aduai. To senran lenti dagajing yada bayai ne jung me ko Trai ya kito ki bapan thamai dagajin ai bakan jabaneng bato ai bakito ba memju sange ban ejrham kin kala long ki babet ya ka jingsu spa bom jakut dau kres Trai jungi Trai udon rengkat bat pi ublei badon borbaro unkur khuya pi pa bado kon badman sem Bakhuid Amen. Tulisuk basakre Trai dagajing jung pi markaliang ngisngo yao blei. South Spark can die. Jinker ku to take her high, sing I ngi pen slay, jinker ku to take her high, ban yai sa ju no bad ngi, to wandra kakmen kasukasan. To wandra jingi klamwai jinker ku to take her high jingai yangi penslay ka jingi ku try to tem I can do it man like a Sngi Kajing it could try to tell I can one ban sabat ni Kring yang isya meda kajing it bangin laban ikelnya Kajing it could try to tell I can do it man like a sea. Kaburam hakpa berukun hamat sim Bakhuid. Kumaralong haba meningkong. Ujuk mental berabo jinam la jinam amen. Kunurut Bakhuid tamu Jisu. Kumaria kami Sngi ulam. Ko ki engel berkirukhuid baro. Kuain kebentai cungi ha Kristen kupa berukun hamat sim Bakhuid amen. Ini roh Trai Yesus Kristus.